U Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Social Welfare ka sorkar jylla u Bah Paul Lyngdoh uba dei ruh u nongai ktien ka sorkar MDA 2, haba kynthoh ïa ka jingïakhih dawa pynkiew jingsiew ki nongtrei ASHA u la ong ba ki nongtrei ASHA ki la dei ban sngewnguh ïa ka jingleh bha ka sorkar namar ka la ïarap shibun ïa ki. Ïa kane u Bah Paul la kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka program leh kmen Children's Day jong ki khynnah khunsmet ka Reach Shillong Ministries ha ka 18 tarik u Naiwieng 2023 ïa kaba la pynlong ha office treikam ka United Democratic Party ha Bomfile Road. Ki details kiba bun nga ym don hangne hangne. Te hynrei kaba nga sngewthuh hi ka long ba ka Meghalaya ka la leh bha ïa ki workers. Khamtam haba ïa nujor kiwei kiwei pat ki state ki, haba ngi la ai ki ka fixed minimum compensation, la dei kaei kaei kaba la dei ban don appreciation ba dei na ka liang ka jong ki. Ka problem ka don ka solution. Te nga ngeit ba kata ka spirit ba ngin peit kaei kaba bha tam na ka bynta ka state. Ngin ym ïatrei ban ong ba ma nga dei iwei i bakla. Hynrei da ka spirit of accommodation, sngewthuh lang ïa ka jingdonkam jong ki paidbah, sngewthuh lang ba ngi don hangne ym tang ba ngin ong ngin ïoh katno, hynrei ba ngin ai ruh katno. Kata hi kaba kongsan. Da kata ka spirit te kaei bha kaba ym lah ban song. Baroh kaba lah ban song.